kesengi ke kerpang dengan por ya ke bagayo ya mendorkat bagi syakri jong try Evangelist G.Marbaniang iban saai ke kubor hapreng jongi ibreng supai pi hani ke jaka pleng kerku berwe pui na pleng jongi ru hani ke por togin play ke download ke jongi play ke mensim jongi kon preng ike ko try udan kan manle ha ke jongi ha ke sengi kan itu nya seprang dapat kentang ini ke jeseng dengan pulih ni ketika jombleng bekum juru ya kapan IT ini ke por baro aksanti ke jombleng aku akan pulih banga naga stis kinong room gelong pesan dan khat kepan ningkong do pesan kentin di baong kumne tapi buat tadi jangan nama kata bala perkesan yang i da kejingai ngidon kejinga suk baru play try jongi uji sukres da uru ngiyo ya ngilayo ya gejing lamprang da gejingai chapo gejingai hakaba ngiyeng bat ni smoke man ha gejing kermen ya keburam ublay bat omtang kumta ken henre ni smoke man ru ha gejing jinjar da kebetik piang bagi jing jar kepenlong ya ke jing Aisyah bat ke jing Aisyah ha ke jing Syam mensim bat kata ke jing Syam mensim ya ke jing kermen bat kata ke jing kermen kamju penran bu kho ken naba ya ke jing ie ublay la the yar buk no ya ki dot no jongi da un si mukut ya uba la aino hangi amen hallelujah kita kan kini ke jingai ke crowd ke jong play ke wan rai ni ke jing shaman sim ke wan ai ni ken ya kata ka jingai sha kaban perang ni ke jingai ke jongi be komtam ya kaban dadru ini kata ke jingkermen ke crowd kan bedai ni ken ke bau pol wong ken idon ke daw ban sko kemen amen idon ke daw ban lek kemen idon ke daw ban shat kemen idon ka daw ken ya ban pelai do yel di ban syakri try ban IT do baro da kemen sim ke bekelu ke kemen sim ke ba ai ngor kemen sim ke kemen ken ya ban syakri ke ke jong try amen haleluya to gilik ban perkentai ke ke por baro we haleluya try Jesus ko do ngai ngu try melo bi ulai beri hak menyo orang cingaro ke try ben cry make it try imani make it try ben burami make it try bar ki bentaj ko chingim ke try ke jomi ke try ku bless you try Jesus ke try ku bless you try Jesus God nama ke shay ke jomi ke try ka long ke try blay ko God ha ke bring jomi ke try Jesus God nyai ngo ke jer kat ke jomi ke try nyai ngo ke try mi dar kat ke try bi ke try nyai ngo ke try mi long mi blay ke try bi hak punyo ke jingaro ke try ya ke ba ke try blay bakodor mitan ke try blay bakor ni ke po ke try ya ke ban mani ke try ke ke jomi ke try Jesus bakodor nyai ti ke ni por baro aksanti ke jomi ha ke jia lam ke jomi ke try how men sim jomi ke try ya ke blay bakodor min dan kat ke try me ke try bat ni ke try hang ni ke por try bagi po ke jomi ke try ya ke syakriya me ke try dan kurang me ke try Jesus bakodor wana plan jongi ke try es lo ke bentar ke try man syakriya me ke try es lo ke ban namun dan fat ke try ban tak ada ke jongi ke try yang ban play bakor punya i ke try ke buat thema ke pelak ke bha ke try a play bakor ke jongi ke try Jesus play bakor lor kat me ke try ni ke try ke khur ke jongi ke try Jesus yang ban tip ke try ke bade yang ke try ke kumon ke jongi ke try Jesus bakor haleluya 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 ha ke teng jong Jesus ke try Jesus ke try long bala ke ku teng jongi ke try lor kat me ke try ni ke try we pui bar ke try Jesus can try part. Amen. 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 Hallelujah. Ya roy try. Tadi ke por. Ini lek ben syakri ke tengah jong try, lek ben crowd, nam buram yu ke jing rock ke jing mani, lek ben roy ka tu kan ni ji roy, ya kan ben crowd ke tengah jong try ni. Lek ben roy ke jing roy ken dah ke ben kren ken spak taga jing aingo kan show try si bom jukut si bom jukut ke kijing aro ke jong ingin long saga kat ke jong amen jadi ke pot ke liban rat ke jong jing aro ken ke jing
Hallelujah, Lord Jesus, Bakodor. I'm going to make it try. I'm going to make it try. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes, Lord. Oh, yes, Jesus, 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 Jesus. Oh, yes, Lord. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, try, Jesus, Bakodor. I'm going to make it try, Jesus, Bakodor. Hallelujah. Oh, yes, Jesus, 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 Jesus. Hallelujah. Yes. Melon,
sirgin ron. Namar ka ay melong pilot siya utray po. Namar ka ay melong kabuya. Namar ka ay melong kanbayan mo. Namar ka ay melong kantin sila sermon of Pangan ngay mani. Namar ka ay melong.
laban syong ni kopor. Laban syong. Hallelujah. Hallelujah. Sa sisin pat nga priang subha ban ai ku play. If he wait ki para bangai ki balawan sa kani ki sing but kham tam na peding chung pi ki bagani ki sien baning kong ba piwan sa kani ki sing. Snow like load ba pinwan ya ka ban shikri lang ya utrai kani ki jaka Hagabangila, Yagaban money utrai, but shikri utrai, but kumjuru, but your snow, Yakaktin gajong blay. Ipdang sumha yapi, but kumjuru, Yabaro, Kibawan, Shakani gajeseng, but kam tamru nam takitu, give it plate, Limbagani live stream, Net ba, blay, Kakuru, yapi, Limbagaji shikri lang, but ni Haganiga stem. Tingin siya bangin poy sigi benta ki ba pher jang kaji shikri nega step ba siya bangin yo ek testimony tingin pelang ro ka jindwai siya ngin lek banya sa ek ma jong try na benta ki katone ki jingdon kam dan ki ek bo man sim jong blay bo apdeng jengi ya ka banya sa nega por ngilai banduai banya sa nam ta ki men sim ki ba kodor ki ba pat tip yo try ba don apdeng ka jing sakma juga jing ya denti jongki badan apa yang jing kadum jongki kemat pekerja mesim ki badan apa yang jing syatek ki jakum ki setan ki jing mlen besniu ki jing dit ki jing bam ki jing auria ki snobha juga do but ke go setan pen mat la yaki bible ka ong bau blay shimlamon ba ko wei ru ka mesim kan jotno henry wei mo wei mat ya ki jing bam jukun Kada yang ngaba di pi kum ki par bangai penyesan nang ta ke cing penem ya ki mensim ki bakador bakin phasha utrai ta kada ke benta ke baningkom ke benta ke ar ngilai ya ke penyesan ru ya ki par bangai menen nirang hiar sekiti kitan west kas hills banai beset pangi rong kat to kat neki yeng jong ki par bangai cakiti cengai bahan ni nang ba shlong ke shispa Katsan kat riu kilometer nang ni. Dia like tempat Evangelist, ba center, ba Miss Valerie Sok, ba ikong lapliang nila like man beset kat tu kani kilong yeng jang kipar bangai. Kay kaba shot ha kat ono jonga. Habangi rong ciki yeng jang kipar bangai. Kat no ka jing kemen kata kemen sim ke jongki. Kat no kata jing snow sherham bagi yu yengi bagi rong ha ke yeng ke jongki. Bad bagi ki kata ka no jongki kaba la pleno ban yu kata ka jing piang sobha jongki yengi. Bad kay kaba kiong ken maulem yengi ha ke jing duai. Bagi yang men buat sien ni jupek akan ega kalender jaka balang. Bagi juduai nam taki shikri jong trai giduai nam taka balang. Namara kal jingai bahai ki bagi nuan cheni shilong ru. Te ki kei ke bagi ong ko ngobha ban duai lem yangi kan mau bai yangi ha ke jinduai don nam reng jangi ki don shieng aryeng ki bangai mereka scam adu ki beret. Ngiwi wakum no pa bagi long ke juduai ki duai shram. Kita kang khma jong trai kata kata ka pen pluk men sim ru yangi habang ilai ban beset ye ki bangai ha ki nong kendong te kadai pi kum ki bangai hang ne sor ba pin duai lem na banta jongki don na peng jiki ma chipun ki jing kendu ke jing em ki jing shakran ben lani ki jing long marway lani kata ki jing ki ba kraw ki bagi mat ha ki buat yo try ben ban lamba ke jing duai jong pi kan ban scam yaki bagi ye ne ho try bat kum juru bal ba jongki wan ra ru yaki way pat ki men sim ki ba kodor shaka hima ga jo try ni hang ni shlong ila sup ba ha ka ba dei ba ke jing shikri ben le chi ki ling kha mission lani bi le chi ki para ki ba balang ki nong kendong ki ba pli wat ka yeng mani ki ba biang ba ki nong ya ke jing shikri ru kem don henry ke ka bang yo pat ka de ki jing shrhem ka do no jongki kata ke jing sliang yo try bat kata ka men sim jongki ha ka ban plo shisha ye ka ban shikri yo try
kwa ro bagi bengai hang ne shlong bagi blok man sim hakaji shikriyo try dwai ro man sim jong play un ai ke jing ai ba kum jo bersherhem lo iki para bengai baro bagi dia shikri lang ya ka kerjain ka jong try da kaji sherhem pada kaji trang ka ta man sim panum don ni wai ro iban ban sngotlot hakaji lo man sim lan ne ban pai dia no na kedi shikriu try henry ban yang campbell try hato bakut hado kata kesngi ya kaban ya shamar kmat badu try ngilai banduai na banta kini ki arteli ki point bakum joro nam daga tin ga jong play winyo snow hagani ga stem ablay jangang iwan ruban aingu yame ko pa ne ka por ken try ni don ha ke chidoring kat ke jome ko chi suwa ye janga bat kum ka balang bat kum ki bangai ko try ni yeng ko try ban duai nam ta ki men sim ki bakoda ablay janga ka tin jome ko ang ba men mon ba ko wai ru ka men sim kan jon no try bi ni i saudong ke try jeng ke try bi saudong jeng yu i ba ki briu ke ablay janga ki don na pedeng ke jingkal ba jeng ke jiman la ba ken jaman sim ko try kita nak pedang kecing ngop ayah kecing try kecing try bi kecing lihat no kecing kecing beli mesneu kecing di kecing buat kecing di kiara kecing di drugs lain kecing auria ko try kecing ngop ha jeng kado but try bi ni tuai ablay melawan kenang syagani ke percaya ko try but wan ya bala jad bala rem bala sekmal ko try bi jenga but meong amdan kecing ngop ha kecing yap jeng paman dai na kata dau ko try kum ka balang ya sa ko try bi janga bomeni snai ko try bi janga parwan ra khalat kalenti ki bakini shambat me ko try bi janga try ha ka no ka benta ko try men krane ki ko try lemba ka ching ben pau men krane ki ko try bi janga lemba ka chin ka chome ko try men krane ki ko try bi janga lemba ka ching posni wa kin pai shame ko pa bi janga blai ki shambat me ko try ji su bi janga bakin pai no na kalenti paman chokki ko try kini tu ya me ba try ken priang ya me ko try ko munong pen emba shimet chokki ko try jisu bakin ya suppa me ko try pen em ki samla ki bala jat ki bala rem ki bala sakma ko try pen em ki ko try bakin pai shame ablai janga pen em ki long yeng long sem ki ba jat ba pra ablai janga wan ra pa ki ko try shi ki shaman sim bakin ji tu ya me ko try pen em ki shlong ko thau ko try bi janga ye ko ri ba ki jat ben ri ko try ye ki chala ba ki state ko try bi janga ablai ba ki pai shame ko jisu ba ye janga isnai ko pa bi janga kini ki sni ko try ablai ba ki briu ki pai no shame ko pa bi janga hallelujah da ko ben play ki mat ki ba ka jam sim ko try bi janga ba ki pai shame ko try ba ki ni tu ye me ko jisu ba melong ma me nong pen em ba melong ma me nong pelai melong ma me nong sil spa ko try jisu bi ki khat kar pa ni ka teng ka ba em chome ko try ba dei tang ka teng ka chome ko try ba pen em yo briu na ka pop ablai janga melawan kenang ko try shi ka pertai ko try ban ya balor ka ting na ko try jisu sil spa ko try bi yo way bangai ka teng ka chome ko try ba try jisu ba ye janga ablai ki ta ki ba khat kar pa ni ka teng chome pen em ko try jisu ni dwai ki try ki no se ma ko chome ko try ban ta ban ban do ki try ki briu ba ki pa shame ko jisu ba ye janga ablai janga ni da it ki chome ko pa ba ye janga try bi ki dwai kum jo ko try nda ki par bangai ko try ki ba don hala ki jong ki chaka ki ba don hala ki jong ki shnong ko try bi janga try bi na dan pedeng chuki try bi ki long tang khandiat ko try la de dan pedeng chuki long shibon ra ablai janga henry ma me try bi do man se ba ko jame ko try men bat scam ko try bi yang scam ba me ablai janga ba ki nang la shir ba nang shirem ko try na do ki khlong ki khna try ki samla ki long ka me ki long pa ablai janga ba ki yang scam ban shikri ya me ablai janga try jisu men te song da ke chingin para bangai ko try bi janga lagi don hagan no ke jaka ko try ngin ya ken mau lang ya ki da ke ching duai ko try da ke dia sa chungi ko jisu ba ye janga try bi ye janga ki da it ni ki jome ko pa da na bneng chungi da na bneng ki ching e ko try ke ji shakran ben ko try bi janga ke ji shanyau ben ko try hagi yeng
sem ko try ki snong ko tau henry try ki tu ki bla pedang ye me ki yang scam ko try bat me ablai chunga try Jesus ba ki yai ne bat me hado ka ba kot ablai chunga try Jesus ba ko dang da IT ni ki chome ken ma wi ki para bangai baro try Jesus ba e chunga lagi long hang ni ka shlong lagi long ki chak per berkham tam na ki tu ki chaka ko ta ka balang ka bangai na ka ne ka nang ba shlong ko try bi e chunga ablai ki yang scam bat me ko try lagi long marwai lagi long shiyeng ko try lagi long kum na try ki yang scam bat me ko Jesus ba e chunga bat lamba ka jingat jong ki ru ki try Jesus or wan ra ki wei pat chi ki jing pen em ka jo me ko pa bi e chunga nyai tiki jo me ko try ba ko ker khui ki param ngai baro try Jesus ba e chunga a try bi do man si ma ko jo me ko try pen try bi ga tuai ya ga bangin nang long klat ya me ko Jesus ba e bangin yai ne a me ko try Jesus adu ka ba ko pa ba e chunga ab laing em ka ching em ka ba snow ba ya me ka ching em ba khui ba ken tang ko try ab lai chunga hadu ka ta ka sngi ko pa try bangin ye shem ba me mar kmat ko pa ba e chunga Jesus ba e chunga shkerku i wei para bangai ko trying IT ki jome ablai melo blai de shisha ko try bi e changa bandan hasinda chungki ko Jesus be but do man sim ba ku jom pachet bore ki ablai long bala kerku ye ka tenga jome ko try kerku ri ka tin ka jome ko try ben yo snow ni ka hagani ka stem try ka tin jome ka long ka chi shai ngi ablai ka tin jome ka long ka chi bam ngi ka tin jome ko try kan sanduri ngi hagani ka step ablai o ya ro e ka tenga jome ko pa hakate ka do Jesus mi duai amen pani ka por na IT ai kom cherish in ai ka testimony jong i bala dadang don show manu ban ka ban ai ka testimony jong pi la ro ban ra ka ti jong pi te nila ban ai la de pi ka ne ka step akod kom cherish Play shibon i Bible teacher iba ayalam begini dia seng bagi bela ayah ngagani kelat bangan yang kapedeng jopi kum ki para bangai hagani ke step ya kaban ay kat tu kat di kicing plan bat nang kong ngai ngu yo blay nang ta gani ke kabu bangalak ban yang kapedeng jopi ban kana ay ku blay ru i pi way haga kerteng batiang tam trai nong pan im jeng Jesus Christ ti hagani ke step ngadan kandiat kicing plan kapedeng jopi ya ka eka botra na le ha ka jingim ka jonga ha ka yeng ka sem ka jonga ho oi na do ka sngi ka banang kong ka bangala priang yo trai ngala priang yo jisu house nem shejar kandai spa kandai pusan ban na do ka sngi ka banangai nga mat shibon ki kamba ha ka jingim jonga ban ngala ban ong ba ka kamba ka ba kraw tam ka bo play le ka dei bo la pen im ya ka ban sim jonga ban uli halam ya nga bangan ya ka ni kananti ka bangan shakri u bat kidan ro shibon ki kamba nado bangalangai yo trai kawai harian kawai pat kabangamla shu ban nyo ngas ngau baga jingim jonga baga jinga nanti jonga ka dei de ka kamba ka jo trai sudah bat hagari ka step ro ka dan kawai ni ki kamba ki bo blai rele ha ka jingim jonga ba ka yinga sem jonga ba ka ta ka long ha ka bangila duai de ki snem bangin yo ya ka ying la jong hang ni ha shlong ya ka ban tei ban shna ha ka jakala jong bat mentau trai ula chuba ha ka ba Hakani ka arpo kandai tarik jong ni upanai January ngilala ya kapan kiu ya kade ka yeng ka bangila shna hangte hanong ra o kade kam shakandong na ka shnong nong ra ndrei ngamla klem da aingu yu blei ha banga perkhat i ka jingya nanti kumno bangi poi kalong shisha kum ka ji pos new ya ka bangi poi ka ban shna yeng ha ka tu ka jaka o ha ka jaka ka bathamai bat kalong thamai yang ngas ngau basibon ki kalan rei ha banga perkhat banga poson ngas ngau tho ba kadai baro ga jingalam ga jong blai bat banga shusha ha ga jingalam ba ga ji panyat ga jong trai bat nga ka banga ko abani thu epi ga step kalong ba hadin asnan shiteng bangila snai ga ga yeng blai la pala yang ka bangin kiu ha ga ka arpo kandai tarik jong bana January ka badai ka sngi balang bat khandiat ga ne thu kum no ngayan nanti bale se ke bangan phla ke ka step
kan nong ka jing ai man sem na ka ban ta jo phi le se ki bidang dan na ka lenti ban the ela ka jong ka jaka hang le shlong ki ba ang nut ban yo ka yeng la jong ka la ban long kum ka jing ai man sem na ka ban ta jo phi we pi we ha ka ba snang man shnai ka ri ka yeng ngila duai jur shisha la no ngila ban sedang ka ri ka yeng ngim dan shi bon ka pisang kum ka kan thei breu balani kum ka kami ngam da don ka ji slur ya kat ban sedang ya ka ka yeng rei ngam kan dai ngo yo blai nam tai lop jonga shakri jong trai Evangelist piki consider kum no bo blai lo bo ka ji srokia ha po jongi bat pa ila shim ya ka sen cham ji ka jinget ban ong bai la kum no ngi de ban sedang no ya ka ka yeng ya ka ban shnang le shlong bat kum ta da ka ba pet shi kum ukpa cho ka yeng bat nong yalam ma ka yeng ka sem nga shu ngai bat nga shania bat nga shu IT ba ki ki jong trai kum no ya ka bangin sedang ka ka yeng bat kum ta kala sedang ka jinya ganti ha ka bangin ti ya ka jaka ban pengat ikit-ikiting bat sedang ya ka yeng bat ashwa ya ka bangin island bat banti no ya kitliu pa ya ban shnai ka yeng ka ka bangakan mau nga dua ya ka man chong le ngong trai ngin shnai ka yeng ka ba nakaliang chang ilok lo shi kren ni ka tin chong le ong ba nakata ka ba khandiat ka bangidon ngin sedang na ka jinget ko bo ble ule ka kamba ki santli ki kpu antli ki dokha kat pagi senran ke jo Jesu ki dang sam shi ki pai ba ki sana jam ki pai ba kum ta ka kamba ka ja bat bo ble ule ka kamba ka ba krau ka ba kala long shi sha ka record ka tien ka jong ble ka ban long ka ji hikai ka ba krau yang ngi kum ki banget ti kum ta mangir min sedang ya ka le ka yeng da ka banginget ya ka chi pandap jong ble da ka banginget ya ka kamba ka jong ble ti kum ta ngi la shim ka rai ka bangin sedang man shane ka yeng bat kum ta la duai sho trai ngadan kam ya ka tien ka jong me ka ban pan shluri ka man sem jangai ka bangan ya ka banganum shetting bat banganum at ka tien kum ka breu tia ka ta por nga kan mau bleu ai nga arteli ki tien ka jong ble bat ka ta ka long ka we ka tien ka jong ble ka bo ble ukren ukren ha ka kitab sam bo ong le trai te ye ka ye minat le na e ki bate ya ka nang ta shu a sa ka we bat ka tien ka bo Jesu ukren ho Petros su ong how new mau siang ngang te ya ka ba ki khardop ka du jok ki namla ya ka ban pen khi ya ka te kum ta ngala wan na ka tien ka jong ble hang nu ki don ki khot Bible bat kum ta ngala bo record ki khot Bible bat ha ka sni ka ban ngila rai ka ban penyang ki paya ngila yakut bat uni head mystery ba sedang na ka ban penyang ki paya ngila lek manga ba ilok bat ha ka ta ka por ki don kato ka ni ki briu jo ka snong bat don ru iwei I ramba I ban ka kur na kaliang ka yeng jai pa o ya ka shisha ide ni temen besam juga balang Presbyterian tangba ki ade syukur ba ipa ba ki isya yato kana yang ai ong ba ipa jupi na do ba idang im isya ong I ong penpek lem onda ka kon janga kan sna yeng te kum ta ka sngi ngila pelong e ka jing duai bat ngila duai shuai ka ban the kita ki paya mangai lok bat kita ki nong yalam juga snong ran kat ru bat ita I kur na kaliang ikur jang ipai balong we ne kinong yalam snong tingila ong tu ngini duai bat hadin mengila de banduai kai ke bobleu kuntu hapo janga kalong baya kita ki arteli ki dekat Bible ki bobleu la ai ngatho ha ipis of paper kuntu kumbakato ka diteli kat ka jimbon ki paya ki ban the ha ka tagasni ti kum ta ngala song ye kita ki dekat Bible ngala tho bat kum ta ngala ai hong new mystery nga ong tap ya ka we ka dekat Bible ha ki paya ki ban the ong yang balai madam bahapan tap ki kot nga ong le ba ya ka mga pha to ong to ti kum ta ngila te ngila snai ki yeng bat asnem shiteng ni snai ki yeng kam dei ka bang sna ba lenter thai namar mentangi kata ka yeng ka bang sna ka dang dei be tang ka ground floor kam pa dei ka bang ila ban kentiu sejrong te kum ta bang ila snai ka asnem shiteng ngila sna ngila sange ngila sna ngila sange ngila sna ngila sange be man bang sange ngi sange be ki banai bat kum ta ngila sukhang talai ka yeng ngi bo I ki tiar kita ha ki kamera ki bang ila la ban khang tala bat
ka ka bangile ka long ba man ka mit ngim chuklet ha ka jing duai changi kum ka long yeng ban IT ka de ka yeng ka bang shna ha ka jing sumar ka jong trai ha ka jing doran kat ka jong blai ti ki priu ki ba samar jan lamar kadang nyar kata ki lom ki bang shna yeng ki dang nyar ki yeng ki dang la ban kam ya nyar ti kum ta ki ong yang kum no pinot man shna ka de ka yeng PA pimbo misteri lenter ni ong pim sro tho ye ka jing changi bangim na dai bangi ofisa ngi nam sange ni kwa balis sa noi ka de ka yeng reina mar bagadon ka por ka bangim la ngi hapan sange kum ta de ki bana ngi hapan khang tala ye kata ka yeng rei ka ka ba pen lengo ka long bang nadu bang sedang man snai ka ka yeng hadu bang le kiu ubleu da sumar shisau da dan kat ba wat I wei nar lang patru im shem la ja setia ba ki breu ki badan saudong ki ong shani shathan jompi do tip sngi palat nong to juan mentur bat hajan rei tang ka wei ka bang smo tho ka long wala ki wei kim so tho rei nga ngatip ye ka secret ba kata ka long bagadon ka kti ka jong trai amen ba ubleu do boru ye ki krau jong ki paramar jan ba kumno kin man thia be man ka bet ha kata ka yeng changi ya ka ban sumare kata ka yeng ban man sngi kita ki khon jong paramar jan kita ki mar paramar jan ki ong yang ki ne ki khon jong ngim la shu ban sanshar kila long ki security ka yeng je pim dam shu banor banwan ka yeng je pi kila dei ka jaka ka bakin ya le kai kin ya shong baro shismi bat man met kum tangi khang tala bari tai breu ibadan masndai ban ni along ko bleu pha ni ka bagin wan shong hanta ipet sumar itikere ka yeng bat kum ta man met da se ki la ban yo thia han rei ka wei ka bangam la shi shak na sngongo yu blei ka long bo bleu yo sngowi ka wei ka jing duai changi sumar ka ka yeng hado bangin le sa le shong badanga ki sngi ki don ki paramar jan ki ong kum no pinot man shna yeng kum ni phim kere ka yeng ki lom suda ka gate rup kam padon re tang ka wei nga ong athia nga yo thia su ka pangadon hang ne na man tit bo bleu sumar baru bleu don rengkat ti ha ka por ka bagi snai ka yeng ko mangalay thu ye phi bangim la man shna lenter tha ye ka yeng nabas dang adu ka bakot ki don shaki por ki ba ki bangi haban mad ki challenges ha ka jingim jangi ka ba teng asngau ko mangi dei ban no ka yeng ka ba pen perkhat yang ni kum ki breu ka long Plang in snai ka yeng bat ngim tip lano ni la man pendep bonsen ni sange bat teng kum kibriu ni nang perkhat makin don le se kibriu ki ban yang rengkat pani ban yarap yang ni ka bokom kata ka pod rei kalong mar kampong bagi ci perkhat briu jongi ka ka bang amat kalong bah ka por ka ba man ka por ka bang ikut lat ubleu penlong pen khi bagi dei ban duai ban sha cingit bat bangim dei ban boy ka ci shania ha kibriu hagi bahaya ngasem la ne hano rei de ban pej be show blay de ban duai be show blay bada kran ka por ka banga ong ni lok ni panma bangi kum khmi len ti ya no ya ka ban yang ran kat ban ni ha bangi snai ka yeng an rei ni ong trai ka ji shanya jangi ka nom show hano rei ka de be tang ha me balada kanur ka sngi ka bangin kiu kan long bay ka sngi ka tarik ko banai ka ba me min bo na ka banta changi ka bangin le kiu ye ka yeng ba kum tang ye la rai ban ya chaprang ne ka chinget ban bo ye ka chinget ka bas kem ho blai ba kum ta u blai ni I shisha ba shem le no don ki khep ki ba ondala de ban snai ka wei ni perkhat sa ka wei pat ka ni ru grei ka ba kam long ka basuk bangin yak sat han rei ngai I ka ti ka jong blai bo bleu le ka kamba bat ka wei ka bang penlengo yang ka long bangam chu mudur bangam chu perkhat bangila ban sedang ka yeng ban shna ban yo ya ka ban nitrung ha ka yeng baro ka banga snotho ka dei ka kamba ka jong blei baro ka bang snotho ka dei ka kti ka jong blei sudah ka bo bleu le dan kat ban ni ha ka jingim jingi bangam la klan ai ku blei ru na ka banta ki bahayeng asem ki bala duai ki baya saj kamtam nanta ka balang na doi apa salara kong krom ka yeng ka sem jongi kinong yalam cha ka balang ki bala duai yang ina ka por ka bangi jupa duai nanta ka yeng kila duai shisha inong duai saj di koneski khonglam ila duai saj bakum churu ka sel group mau prem ki bala ju man ka por bangi long sel group ka wei ne ki mat ching duai ka banga shay bo ha prem jaki ka long bakin duai lem bangi la ban mi na ka yeng wai ban bangi yo ban shong ya ka yeng la jong
bat ngayon isisya ka kamba ba kati jong lay kublay shibon ya baro kibala duwaya sat barro kibala don hasenda jongi bat kibala long lakloy ban yarap yangi hakapor ka banan kam ki para bangai ki bahaya ngasem baro ngai kublay aga kerteng ke batiang tamu jisu tu blen kerku ya pi tu blen le kamba on siu pat ya ke bangim la man siu kliang ya ke jing le bah jo pi kum ka balang kum ki bangai ki bahaya ngasem baro ublen kerku ya pi bat ka wei ka bang pan ma kalong ba ka por ka bangi pen kentang e ke yeng ngam la man khot personally la ni ya ka balang baro ka wei ba le siu blen pri ka la ha ka wei pat ka por ha ka bangi la man plong e ke ji seng yeng ba ha ka ba phila kum ki para bangai ban yawan ha ka yeng chingi Andre ha kasni ke bela penkentang ala khot iki syekri jo try ba kat to kat ne bakin wan ni ke ban penkentang aswai ke ngin syong in sa te na ka benta ka ni ga kwa ban ai man sim nan ta jo pi ki ba dan ne se kam le e ke yeng ka wei pat ka kam ba ka ba pi mi lan ti no try ke ke bang ma da ke jingim changa ka long bo ble shi shaw long ba yai ne hadu kata kata na dui bar rit ri ba kraw ule ki kam ba ka jingim changa ba ngasay pla ki paralok ba ki parabangit changa mong bong new play bang syakri si syang ka jingim changa bon sen nga feel bon sen nga tlot bon sen nga mla bat pasmo bahayo play re ka weru ka sen nga pat shem bo play feel ha ka jingim changa le si ki jingya nanti ki jingya kendo changa teng teng ka banang kong ngam smo thulut re hadien nga realize pa kumno baro ka pawancha ka jingim changa ka dei ka jingya lam suda ka jong try ba wat nan ta ni ki yeng ka bo play la kurku ngamla klen da ai ka buram baro shuglei ulong shisha uglei chiki kamba ulong uglei chiki kam gi bakrao ulong uglei chiki kam gi baphala barule eki ki bakrao ki baphala na ka banta jonga ba chupi ki bashikri utrai kaning long ga chikla balang kot kublei shiwo nublei karku Kublai shibun hi kong shirish dahar namta kadika testimony kabai lapla kalong kajing ai musim yang iru bagin bu kajing shania ha ublai amen blai nang kerkui pi ba kajing kasem kin jom blai ba kong ba ka hakaying ba hok kadal shibun kajing kan show amen blai nang kerkui pi ba pinang lapan Teng ye kading snai kani ka yeng man pendep kat kong kajing tumu jong pi kong ka yeng. Teng ngai ru kalong kajing ka ku yang i wei buwei ha bani bo kiti shania utrai. Om don kanunu ka bom la pa do blai ka shong ha kajing ngai ka jong i pat kajing pendek kam ka jong i ka kajing ngai. Blai le ka ku ye pi paro. Pat ha kani ka step ro sa hisian pat nga Priang ngop ha ye Evangelist G.Marbaniang wei na ka syakri jong utrai ki bayat ka balong shisha ke jingger ku bakrau yang ashimet mari ka balang hi barokaway lemag ka jing shikri jong i bat ka jing shikri jong i ka tinu blay ka long ka jingger ku bakrau la ka jing lap la ka jing hikay la ka jing slok la ka kinunu ki benta blay la penan kami i para gani ka step ka long ka kabu yang iru kum ka balang haka bangin yo snow ka shikri ka jong dry yang mansam ka tin ka jong kajing tin jom lay preng jongi bat kalong kajing gerku na benta jom pi we si sian pan preng soha Evangelist G.Marbaniang in shem ya gani kapor ba jom lay gerku yangi ha gani ka step to in preng soha na ka bangi thapi ti jongi Yeroi tra hallelujah kalong kapuram yo play yakaba ngalaban don preng joki ki banget be ye ki be kodor ki badan hagare ka balang boshlo kare ka jimlela ka jongu yakaba ngan yo ban shakri ka tien ka joble kumta kare ka step nga
ai ku play pi wait baro ki bangai be ki badan ha kene ka balang ko shalom tadu ki be in charge Bible teacher I bala priang sabhai ngaru be ka bangala ya ka bani yo bentai ka ban sekri ka tien ke suble ku blai sipur na ka bentai jum pi blame ke ku bat kum jo ipi ki deacon ki deaconess bat baro ki bangai ki badan ha kene ka balang do blame ke ku nam ta jum pi wei baro ila ai ka por ka jum pi wan che ke yen ki jum trai ila yo I ka ban sekri ban yero ban mani trai ila sngoy ka testimony ka balong kodor pananget baka ai men sim na ka bentai jongi wei baro bat kum juro ya priya subha bana ai ku play gitu baro ki bala ya ka ban yo sngoy ba ka ne ka YouTube channel do blame un ka ku nam ta jum pi dan ki yen ki sam pi dan hake yenga sem ka jopi ndai to ai ka por jopi ngap ya kan ka tien ka joplay bo play unwan ba de shem ba pi ha kan ka step de kum ta gi let no sha ka benta jo ka tien play bat ka benta ba gi pek ha ka por ka long ya ka bangi la ban shem na ka kitab sam ka lenong ka ba rebu pra bat ka khat ka ba ning ko ka tien du play ka ong kum ni to ai ba play un yang to ai ban pen spread ya ki nong shun jamu ai ba ki tar ro ki ba shun ya u ken phet ya hak ma jamu kani ka long ka e ka bang yo I hang ne shapang us im David u ong hang ne to ai ba play un yang bat ki nong shun ken spread hang ne yo I ba u David Itip ulong usim ubakra hapo Israel bat Judah bat new I uyakan do shibon kitma haga jingim ka jamu uyakan do shibon kitma bat rika way ka bla penlong haga do anu ka jamu udang ka Jesus camp jaga jinget hapo jamu da ka bau tip bau dan way ubala ban yang na ka bantai jamu dan way ubala ya ka ban pelat yu na ka ti jo kinong shun but dan way uta uba la ya ka ban ai ka jing job yu kata ka lo u play ba u shakri u lo u play ba im but u play u ba shisha kata ka de ke e ka bang ni pet ka ni ka por but ka benta bang kwa bang ni pet ane ka ong to ai ba u play ni yang kinong shun kin sapra hallelujah kata ka de ke e ka bagin I hang ni ngiu I ba u play u yang na ka benta ya la ki jong ki priu ki jong u play u yang na ka benta la ki jong ki pai lang la yo jong pai lang u jong u play u yang na ka benta I ta ki be e ki u hallelujah na ma ni shakri ya u play u ba crowd board ba u play u ba don board u David wong ki nong shun ken spread play niang ki nong shun ken spread ka ta ke ka jinget bat ka ka jinkerman hu ngi I na ka ten ka jo play na u Jeremiah ni le ban puli hang ne na ka lenong ka balai pu a Jeremiah ka lenong ka balai pu a bat na ka khat ka ba khat nyo hang ni I ka tin break on at try u play hak mi mela thawi ka beneng ba ka kendo da ka board ba chomi bat ka santi bela kne chomi om dani e ka bomla bat mi yen ne u Jeremiah yo I ya ka jing crowd ka jong play yo I ya ka ka board ka ba phala u ne u play bang shakri u long uta u play u ba crowd board u omnipotent God play ba crowd board play ba san sha play u ba dap haki jaka baro hani u Jeremiah wong ba ula thau e ka peneng ba khandau ta ka borba ba da ka santi jo om dan ka no ka bomla dena ka dau I ba u ne u em David u dan ka ta ka jing ka ta ka jing e u yo I ka ta ka jing crowd ka jong play dena ta ka dau shakti ya ki jing e shakti ya ta kitma Utte dan shibon gitma
bau la bani kendu komabite yui bau David u ya kendu Shibon kitma nadu bala pensles yu yui wat la bat long bapura henry le kendu nagway kitma nagway jingale shakaway pat ke jingale henry nadu ulama ke jibensle yu kum usngeu bakata por ke joblay uma ekata ke jibal sle joblay u ito ya ta blay ba shakri ba long blay ba kraw u bala ba le na ka benta ke jogu de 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 ka sheptien ya ki jinge bala shemru ba u David u long u David u long ba u ba Shibon ba kitma ki ba u Shibon ba kitma ki ba u ya kendu kan adu bala ya thu ba wan oda don ke jing angut bante ya ka temple hapo Jerusalem umla henry ya ka tang benta ka badaksa la shimti no da Solomon ko jang namar ulapin bi Shibon kisna ko mot ka thma ka bajur ka ba udan na pedeng ju teka ei ka bangin ya pet ane ka long bangin i ka ei ka bangin i ka ei ka ba i kum lo ba David play ka ni ba blay union mat ki nong shul ki separate teka ei ka bangi ni pet na ba ki ka tieng jo blay kom ki banget ru ni la ba ni kendo Shibon kitma ha ka jingim ka jongi Shibon kitma nadu ka klimat bangi lai shikri utrai ni la nget utrai ngong ngim la ba ya ngip ngi snow tho ba ngi kendo Shibon kitma ka jingim jongi dan lesing la ba no hadien bangalangai bale ngi kendo yakini kitma ki bajur ka ne ka jingam janga nagway ka jingale shakaway pa ngano yipi ka ei ka bang yu na ka ei ka bang ngi kum ki khon ki joblay ka badan kam ni kalong bangin su thu ba blay udan kaliang ki jongi u blay udan kaliang ka jongi ngi ha ban bu pek ka lagi kom baga tien jo blay ka ong na ka ba art of the chronicle ka ong chronicle ka nong ka ba art pin pek kom no bu blay ong yo jeo shabat katma kam dei ke jombi kadai ke jonga ong try katma kam dei ke jombi henry kadai ke jonga kabadan kam kan ding kong kalong kabalong mangin bu pe yala ke jong ke jingem ngina ban bu yo blay ke jingem ke jongi kata kalong bangim dei ngidan ka ban bu yo bangin itu ba new play bagi shakri ulong play ba im ba play bi chisya play ai ke hukum yo Moses semagi konisa wong men yo ek way pat ki play no lo jonga kabaning kong bangin chop ek thma ke jim jongi kalong bangin bu be kelati da ka bangin itu yo tau play u bangi shakri u tau play im ban u play u shisha ngim dai ban lendat no na utrai en dai ngi daman bu yo hakmat jong ke jingim ke jongi u play ai ka hukum yaki konisa bagim dai ban lendat no yo utrai en dai bakin shakri om bangan kenria om bangin paidi noru om bangin lendat noru habawan kitma habawan kijingele habawan kijinge haga jingem gejongi yipep aba kitma ka dan ga jingem jongi kom ki bangai udan unong shu kom udan unong shu bat utang unong shu udai soita nu ya kom sing upakru angak tenu blai ni pe hande na ka shiti ka baning kom jong u Petras kalau nong kebesan tu kecil belai kaum kami ni pek adi la keba John Petras kalau nong kebesan bat terkhat keba perang topin le adka topin syarai nama utau na yele jopi ulang setan kau sing berkerhu yad kelem udah wat kena yau no bau yang mutli kemaning kong kalong kumnong ilaban ye lep sya ya kita gi jinge lening ilaban ye lep sya ya itma ha ga jingem ga jingi kum gi bangai ngimla ban len ya ban ikendo Shibon gi jinge le ha ga jingem ga jingi henrai bitep badon uta u nong yarap jingi balong play u bangi shakri u play ba em ban u play ba shisha hani i ga chen play ka ong bat chopin ye lep sya yau nabau tana yele jompi long setan ulang sing berkeru uyah geleng udah wat kena no periok ngutli dekat berkenda yau ta tu pin yele pesya kom gi kuan gi joblay ngidan kam yele pesya yau setan bat ngidan kam
ban scam ka ka jinge jinge play bangin bu bek elati ha ka jinge dei ka em jinge ba du trai ngi bu bek ela ka jong ka jinge em ka jinge ngim dei ban pai dim ngim dei ban sakma ngim dei ban tlat ngim dei ban lendet no ya ka jinge ka jingu ngim dei ban lendet no ya ka ta ka jinge pha ka bu play ulale ha ka jinge em jinge ngi ni ngom kan ma wa soitan udai unong syukar Usaitan udai unong pensyoy. Usaitan udai unong luti, unong penyap, bat unong penjat. Dia udai ka ong Yohanes kalenong bersih hau dekat bersih. Usaitan udai unong penjat, unong penyap, bat unong luti. Bat kata kita kekam ke jemu. Uyai ku musim bekerbu. Uyai ku nomor penpai dia ni kebangai. Uyai ku nomor penhap yaki. Uyai ku nomor syukar yaki. Uyai ku nomor wan pet yang kecing. Bang kejing stom kejing kuslai kejing jenjar bat kejing artin kejing bongen Henry ke ai ke bangi dangkam ngin ban scam yeladi yala ke jong kejing ejungi da ke bangi bu pek yeladi ngin bu yo trai hakmat tam jong kejing im kejungi ngim dai ban lendet no na u delile hawa wan kejing bang ngim dai ban pai no sekino no kilat ki pasaban na ka mon ke jo play bangin bu no i play shurut ngin bu no yang kita kejinget serut, Henry ngin po yang try, ngin kermen ngin ngay, ba ublay udon kebor, bala ban lek ikamba, bala ban penkia, yang kita kejimpang kejongi. Kata kita ke kebangi dangkam, kom ki khun ki choblay, idan kamban po bek yang try, idan kamban po yang hakmat tam jong kejingim, ngite ba udon kebor, ban pelai, udon kebor ban pedim, udon kebor ban pelai dun, udon kebor. Nak bentag kejingim jengi way ujisu wan kenang sekali ke bertai ban yap alo ka din pena ban shimno aki kuslai kijen ja jengi kijen susi jengi ula yap ula mipat na kejing tap bat udan kebor yang ban pelai na kita ki jingile bat kitma kejingim jengi ngi ketien ke joblai shishu ini pek hani kumno bangin nang ya ke bangin kum ki khun ki joblai bangin scam kada ka jinge ni la ban ni la persya ya kita ki jinge aga jingem ka jangi ka baning kong kalong bangin naman kongu ya ka tin ka joblai pin syam ki bubun ki brio haga ki brio ki bakraw ki joblai haga bible pin syam ka ka papenlong ki ka day namar ba ki kongu ya ka tin joblai pin pet ane kumno bo blay ong yaw Joshua nakalenong ka baningkong ini pekan ni nakarkhat ka bapra kong tuan ay bagini ka hukum kan chano na ka shintu jume henry ben mi ay perkhat ka sni kenang wa men yo sumar ban le ya ka kat bakum ya baro ka bratho aka nabakum ta men roy na ka lenti batman ban pha ka baningkong kalong ngiran ka mas ngotho ya ka ai ka bangilan ngai ngila priang yo try ko no padim ngilong ki khun ki joblai ngim nei bat ino ya ka ba ngin shekri yo try la ba ki jinge pa ki jing tenju ngi dei ban scam ka jinge da bangi bat scam ya ka tin blai ayo Joshua shua bon ya lam ya ki khun sal ban pen yo kan ti ka ri kanan Joshua ru udo ikan do shibon ki tma ki bo ha ban job shibon ki skim kiskim jong kiri kanan ban yo kiri kanan ho you blame la kular wangan ban yo emi ya kiri kanan kabatto de kadot pakangap kabau blame la kular lamba u Abraham Henry ke ka bang yo u hadin u Moses u Joshua u habadian bat kumta u blame u ong yo Joshua ba men pen klanyele men pen slodeti bat ke ka ba yo ke khat ba pra blame ong yo Joshua baudai bagaktir kanum light no na shintu jumu kambat baudai ban dap da ka tien play udai ban kongo ya ka tien ka joblay udan kam ban trai kam ya ka tien play ha ka jingem ka jomu Joshua play kwa ba u tang ka wei un bu pek ilati un bu ya play khamat jo ka jingem ban un kongo ya ka tien ka jomu kata kita ini bang yui dei nak ada uji suam ba uji suam kumno yau seta am tang da pu ba brim em hendai da tin kamla mi no play ban job persya yu seta ban job persya iki jing kitma jong ke jingele gidan kam ban dap da tin play
bol ang sikolosai ai baga tinu Chris kan syam kan hai ka dono tapi i dan kam ka tin joblay pin pek ka to ni hang ne ka tin ka joblay ni pek nonta syapang komno syapang u Joshua ya ki ka to ni kitma ki bau ya ke jingele tma ke jong Joshua bat ki nong shun ki jong bat komno ya i bau play ula ai ka jing job how Joshua nama Joshua u kongo ya ke tin ka joblay u Joshua u pentrai kam ya ke tin ka joblay ban yo i play ong ba men play ong u ya ka ba men ye perkhat serius ni wan ai ru ba ka kitab kan ja no nak shin tu ka jobe bat kata ka ke ai ka play ong akmi ngaloran kat ban mi ngini pek kat tu ka ni hang ne nak tin ka joblay ya ka ba ngina ban syam na ka kitab jong Joshua nagalenong ka ba shipao hang tu yu i ka ai ka ba Joshua ulai ya ka ban yalet ma yaki kinegi nong shun ki ba kilong kis bat ke ya ka ai ka ba Joshua ublay la don ka ba bat ula job pasya iki ngin pek tu galenong ka ba shipao bat anto ini pek nagar khat ro kaba khat ar bat kaba khat lai teter kong kumni kala jia ro kat bagida kila ya pet nakmat ki Israel hama kila don ha ka bajur ka bet heram ba utrai la panha ki ma ba khra lo ki nabeneng hadu aseka bat kila yap bat kila long ro khambon ki ba yap dau pria banyak kita ki kon Israel kila peniap yang awai lam anda kum tahu Joshua ula keren ha utrai da kasngi ba utrai ula IT no ayo amar hakmat ki kon Israel ba ula ong haki kmat ki Israel ko sngi to phanian thek hakibian mamiru ko banai hakatem ajalan de kasngi kala yang thek banai ru ula sab sange bat dau pai ba ula peniap pot haloi kinong shun Amsham la tho ekane ka kita haga jimisha kum ta ka si kala yakte hapneng ka beneng bat kam shim la kerke ban sep kum ba shi sibyang ngiyang ne kadang katma u Joshua u ha ban u yakendo yakatma hapneng jong kini kis im amor hin yu i ba kum no ba u Joshua u lek ban yeletma bat kat ba bang yeletma kalong katma ka bajur namar san teli skihima lene sangot kiskim gibasin syar yakni hakini kiskim amor barka ai ka bangiyo i u Joshua u yele persya namar u blay wala don kan padu hagar khat ka pra wang ban try wala ong Joshua what ship te yaki namar ngala I know yaki ka ti ka jome hagar ti jome am dan weiru u ban yang hakmat jome u Joshua Yosnyo, yake ay ka ba blay ula kular. Wang wachak tiang yaki ne ginong shun. Wachak tiang kini kisim amor. Kiba yang persya yame Joshua ngangan ya rap namti. Nagabantaj yame ngangan dan rengkat ban me. Kakti jo ngangan long rengkat lembat me. Ban yung isisya kat bau Joshua udang dan paneng katma ka bajur. Ha persya kini kisim amor. Bat ka ay ka baja. Hadu pagasngi kala yang tek. Bat nayu ula sange. Bat ngiu i baru Joshua ulala ibat penjat tiau dak besuk yakini kis im amor kani kalian ke ketiga jong play kani kalian ke kambak ke pelang ke play ule yang ke play ule don kat baru Joshua ule don kat baru bat ngiu i no Joshua ule job pesya yakini ginong shu bat kanero kalong kakular na kementai ke jengim jengi ublay pun yang bat kinong shun kin separate kano ke jinge kano bagi kendo ke jengim jengi ngidon kam kongi ko jublay ngindon ke tien jublay ngidang yos ngau na ka testimony kumno bandon ke tien jublay hapneng ki
jinge ni pentrai kam ni ka tien ka joblai ngala banong kom ki kun joblai kom ki bangai ngila bani kendo shipon ki tma ha ka jingem ka jongi ngila banong nagwai ka tma shakawai pat nagwai ka jingele shakawai pat nagwai ka jinge shakawai pat bat kum ta teng teng isngau kum bantu bor isngau kum mangin paidin isngau mangin mla ban yen isngau kum mangin kelon uplay bangi shakri ni uplay ubakrau bor ngi don uplay bathawi ki panam kendo ubalong ba uta Jehovah Nisi uplay jaga jingjop hallelujah ngidon kam bangin ngin bo bet yelati daga bangi bo ya utrai kmat tam jaga jingem jangi Jesu ong to long shlur ngala jok ya kapertai gijinge ki krau kan no gitma kan no gijingele aga jingem jangi ngidon kam ban bo bet yelati ngidon kam ban bo ya utrai ngidon kam ban don ka kitien ka joblai haga jingem jangi balai ku Joshua ucap persya yakini kis im amor bat ngi udon ka kitien ka joblai ubat khak ya ka kitien joblai bat urikan dong ya ka kitien ka joblai nama uplay ong wan aba ka kitab kan like na ka shintu jome pan khlan yale pan slor yale de nama ngan lom ka ba me men roi shi ka mon men roi shi ka tiang gom gi khun ki joblai to ngin kongo ya ka kitien joblai to ngin pan trai kam ya ka kitien joblai ha ka jingem jangi bangila ban job ya kitma bat gi jingele ha ka jingem jangi usaitan uyat musing bakerho usaitan wan bet nak away ka jingele shway pat usaitan wan ra shibon ki jing aga jingem ka jongi henry ka kam ka jingalong bangidan kaman ya sprang ngim dai ban kanran din ngim job pasya ya dige nama uplay bagi shakri un yang na kamanta jongi udana ka liang jongi try udana ka liang jongi but udana ka liang ka jongi but un yele na kamanta jongi play un yang yele na kabanta jongi play un yang ban yele na tau pai lang jong un yang ban yele na ta ki priu ke jongu bat kata ka dei bangi dangkam bat ke ei kabanta shishu ine pai ang ni kalong kumno bangi na ban yang yele persya ya ki ti poi jong nong shoot hoi aga jingem shimet ki yakendo ngai shibon ki jinge ilaban kendo ki jingpang ilaban kendo ki jingkuslai ilaban kendo ki jing Snowsi, ilaban ni kendo kita ki jingkerdo, belau kum ki thma ki jingem, teng is no ada dia, teng is no man sim, teng is no marway, right ngim dai ban kan dia no try, pat kak kita ki jipet ke bau tra, bau bapilai jo na try, pat ya kita ki jinge, ke bas kem jopi, da ke bapi, pentri ka me ke dia jo play, ha ke jingem jopi, bat ke benta ke babut, kum no bila ban yang persya, hapeng ban yele persya tong nong shul, ha ke jingem jopi, ka don kam ka jing trailang ka don kam ya ka jinglong ka way ka don kam ka jing trailang kan ma ka jing ka pamar way par ka jing pamar way ngalai pi ngimla banian nglaban opalei la bu kenang bangin wan je senglang dia du play kong a ka ba internet blog ki para dia solang bagi don ka jinglong ka way ha bagi wan ka yeng utrai ka don ka ta ka jis ai man sim ka don ka ta ka jing kemen ka don ka ta ka jing lai lui ka don ka ta ka jing ka jing so ship ham ka man sim ka jangi par ka ta den ta ka daw gi don ka man wan she ka yeng utrai Jesu ang abadan ane laingot kami sang pendan perom yang kita utrai hanta udana preng jangi sehingga manong kabiang marway ladang syong yen kala biang nganam le jeseng kabiang ladang ngan kenduk para bengai biang ngan oipi kapor nganong kamla panlong kumta den ta kadaw ka jing trailang ka jinglong kajing trailang kajing long kaway kajing tulalang kawan ra kajing job wakon ra ega kamba kajbay kajing support kajing kashan haga kam kajbay kawan ra kajing job bangila ban yang persya unong shun bat ngila ban job persya yaki bor jaga jinge paro ini pet ane kato ane nagaktin ka joblay bat ka benta bangini pet ane kalong naga ki exodus kalong kabakhanyo Kenon kabakat nyaw gini pet ani kumno syapang Moses kumunong yalam uyak kendo yagitma ha bat ka ay kabaw haban job pasya yaginong amale bat ngi kamday kabasok haban job yaginong shod haban job namar niyo ha ka testament kabaremi shibon ma ini ki breu ki choble ki nong yalam ki kendo shibon kitma nama ublay ai ya keri kanan bagi haban job na kita ki skim kita ki hima ki haban job ban yele kita ki nong shun baknang ban yok kanti de keri wo blay la kular ha o Abraham
ini pek na kani ka Exodus ka nong ka khat nyau tang kat to kani git khat na ka tien jo blai na ka lenong ka khat nyau ngan puli bat na ka khat ba pra ka ong kumni anu kum ta la wan ki Amalek bat ki let mai ki Israel hare pitim teu Moses lo ong Joshua tu dia tangi ki ramba bat tu mikno ban let ma ya ki Amalek la shayan yang hakli uta ulum ban tindu jong blai hakak ti jonga kum tau Joshua le kum Moses ula onga u bat ula let mai ki Amalek teu Moses Aaron wor kila let kiu hakli uta ulum ane yu I ba u Moses ole kendu ya kila katma Persya ya ki Amalek ki Israel ki haban job ina katma ki haban yele Moses usoto ba marwe ba umla ban yele ya ki katma bat kumta udon kam ya ki jingkashan jong hur baru Aaron udon kam ya ki jingkashan jong u Joshua kum un Joshua haban le ban ya kun ya katma Moses ubo baik nanti yo I ubo baik nanti ai ban ki ulau lum ai ban le ban ya tma ya kita ki ya ki nong Amalek but hanne yo I ka ai ka I Moses ula le ban ki halo jo ulu ong ka tin jo play but hanne ka ai ka khat we ko te ka ba Moses udang rak sejrong lagi ti kila ki Israel te haba kila penhiar ila ka ti kila ki Amalek hanne I Moses ula ong ki ngi bo Moses ura lagi joki ti sejrong bari baca uhur baru Aaron kila long kinong kesyan ban bat ya ti jong Moses bat Aaron ban bat ya ti jong weish ka diam weish ka mon bat kumta Moses udan ke jinge bakan ba udang ra ti sejrong kan jingjok ya ki Israel balada Moses ulat tulak lagi ti kan jingsha job bagi Amalek kin job but kumta yu I uhur baru Aaron kidan ke start idan ke I plan abo Moses ura kiti kadan ke kamba dan ka datong ine Christian ya ke ti jo Moses bat jong o ya ke ti jo Moses uhur baru Aaron kila ya Christian da ka ba kila bat ya ke ti jo bali I ni ka tin play ka ong no Aaron baru uhur kila Christian ya ke ti jo way ka way ka liang ban way ka way pat kumta ka ti jo ka ne hadu banda sab kasngi teu Joshua ulajok tiau yaki Amalek bat upai pa dakasati wailam hanne yo I bakadon ke jingi trailang Moses uhur bat Aaron bat Joshua udan lagi jong kamban tray uhur bat Aaron ikashan gati jong gati ke jong Moses kani ka I ngip yo I bakal jingi trailang kal wanra ya ka jingjok de ka taw ka jing banjok yang nong shun banjok ikit ma be ka jingle kom ka palang ka ban yo I ka ti ka jong play bo play un yang na ka bentar yo bi pat lang jong ban yang lam ta ki priu jong idan kam ka jingi trailang ha ka palang idan kam ka jing support idan kam ka jing krishan idan kam ka jing IMC idan kam ka jing tuai idan kam ka jing trailang idan kam ka jing lurlang ha ka lingkha ka jong utrai kanang ma ka kam ka jong play kan ya ceprang bat kan roy hallelujah kata kita ke ai ke bangi dan kam kom ki khon ki joplay kom pai lang joplay David wong try yang ki nong shoot ken separate ban pen separate ki nong shoot ka palang kan kam ya ke jilong ko way kam met o Chris dan kam ke jilong ko way ki jilong ko way dan kam ke jilong shitli dan kam ya kata ke jingka shan lang ka jilong ko way but hangne yu I bau Moses ula job ya ka tma Persya ya ka Amalek bat hangne Moses ula te ka duan na ka khat san Moses ula te ka duan wala khat ka te ju Jehovah Nisi yo ine bakumno wong play jong ka jingjok Jehovah Nisi long play jong ka jingjok God of victory bat kata ka dik ai bangi dan kam kum ki bangai kum ki khon jong play idan kam ka bani kong kalong bangin yang kan mau u play u yang na ka bantala ki priu ka jong Kakti kawan utrai kan kesyan kan aibor na kamantai jong I way ladang inang shisha ya kaban bandan kata ka jinglong ka way bat ka jinglong tuli yo iya kini kisngi soitan uya nek ban kelumar ban penjat ban prai ka palang ban ra ka jinga per jumot ka jinga pat pra uya nek ka ban bet ka jibishli ka jipihoy uya nek no ban bet ka jing ya nek persya kita ka di kam jong soitan
ya ku musim bakaru uyale hangno ke betlat hangno ke beswai hangno ban kem dau hangno ban penchat ban penpra ban katai ke kam ke jo ban yu I ke ni ke dei ke ching tre ke jo paman dei tang ko wei ke long ka palang ke dan kam ya ke chilong ko wei ka palang ke dan kam balong ke palang ke dak do musim ko jo play ke banget ke dan kam balong ke dak da ke bor ke jo play ban hang dang ila ko mak chen play kong mengenam ba ba kacingile jongi kamde ka do ba kasnam henry ka long pasya ye ki bor jong ke jingdom ba ki bor jong ke jingboman ke jingboman ka tin le ka ong kumde ngine pe ang neru na ke episode ka long ka ban riu ban ka khat ka ba la ke long ka ba khat a ka ong kumde ngine le ban puli ka episode ka shiu pos ki no episode hang tu ngilaban pe na ka ong kumde na tin le Nama ki jingale jongi kamlong kasnama kato Henry ki hima ya ki bor ki nong shun but ki nong se shar pathai jong kane ka jingdum ya ki jing boman bakin jaman sim ha ki jakapneng kane ke e ka bangi ka e ka bangi dan kam kom ki bangi dan kam bani le pasya ya ki kam ki jong boman u Soitan wani ki babon ki rukam ban pai ban pra ban le pasya ban ra ki jing klot ki swai ban ra ya ke jing le makanti ban henrai ban ka te du play bol wong nama ke jing le jongi kam de ka do pakasna henrai ka long ya ki bor ya ki nong sensha pathai ya ke jimboman ya pasya ya kita ki jong ke jing ki bor jong ke jingdum jong ka ne ka pathai ban kata kita ke e ke bangidan kam kom ka balang gidan kam ya ke jinglong ko we gidan kam ya ke jinglong shitli gidan kam ya ke bor ke jong sim ko ni play gidan kam ya ke bor ke jipan slek ke jong utrai bet ni ke tin play ko ong kom no ba ana ke gospel ke jong Matthias ru gospel Matthias han ni na ke lenong ka ba khat a ka lenong ka ba khat a ba khat ru ka ba art ho sam ngan ka ong kumne na tin blai ka ong ba henry jisu ula tep ya ki jimon chaki ula ong hakki ka hima baro ka bele makanti kan chat ki shnang ru di baro ki ba yele makanti kanom ne I ka kam ka jo setan hai ni kisi ka long ban penchat ya ki ye kisam ban penchat ya ki shnang ka thau ban ka kam ka jo ka long ya ka ban pen pai ban pra ban ra ya ki chile pasya Iu jisu ong kan mau ka shnang kanu be le makanti kan jatno lada dunu ka yeng kai la makanti kan kelon kan omne nata ka dau gidan kam ku ki ko jublai ban ye le pasya nong shun o balang setan gidan kam ya ka bor ba ke jipan slek ka utrai gidan kam ya ka tien ka ba em jublai gidan kam ya ka jilong ka wei ai ha ka balang gidan kam ya ka jingi trailang bangila ban pasya ya kita kijing kita kitma baro kibang ye kendo ha ka jingem jangi ublai bangi shakri udana kalyang jangi ublai bangi shakri ulong ka bor ka ste na ka banta jangi ngenom shakti namar u long mo u nong yarap jangi u bhajan tam ulong mo u nong yarap jangi u bhajan tam ngi pek naga kitab jong u isya ka nong ba subway khat bas shipel ko to wat shakti me namar ngan long ublai jangi nan panshat bori me hoat yan yarap yan me hoat yan kasyana me dakati kamon jonga kakti kamon jo utrai kalong kabaklan kakti kamon utrai kalong kabadon bor nama ulang thau uyi ka beneng pada ka kendau anam dan kanu ka bana bani yang persyayu anam dan kanu ka bani yale persyayu mau kain un kasyani mau kain ulang ka bor na ka bantajangi gidan kam ka jilong ka wei gidan kam ka jing trailang gidan kam ka jing gidan kam ya ka ta ka jing ya tululang ha ka kam ka jotrai ngenam ai lat ya ki no ki point ki scheme jong baman ban pensudur ya ka met chris ban penjat ban pra ban pedot ban penswai bat gidan kam ya ka jilong ka wei gidan kam ya ka bor ka joblay play uniang bat kinong shun ken separate play uniang bat kinong shun ken separate gidan kam ya ka ti play gidan kam man bo eu try kmat tame bat ka benta ka bang khaddo ngide pek ane kalong ka e ka bangi ngide pek ane na ka ti joblay kombo play ong jehoshaphat
katma kam dei ke jome kadei ke jonga ngin lai tan puli nang tu ka lenong ka arpo ar chronicle ka lenong ka arpo bat kum ju ngin lai hang ni ban puli kap tu ka ni git khat na te du play nak khat ka bal na ka ban lai bat ka balai bat ka basau ko kum ni bat Jehoshaphat ula syaptieng bola IT ledi ban wat yo try bat ula penbenai ya ke jingsha jingit ha ke Juda baro bat ki Juda ke le lumlang bat ki la wat ke jingrap no try nama ki la nagishnong Juda baro ke la wan wat yo try hang ne yo I u Jehoshaphat Maria pena ba ki nong Ammon ba ki nong Moab ke la wan ya ka ban Tmu ya kaban hiatma persyayu ke ai ke baca Jehoshaphat ko mupriu la dap da ke jipti ba ke jingkiu Henry ke ai ke bala penlong play ulawan ban ngi kum no ba Jehoshaphat ulawat ke khamat ke jautrai ha ke tu ke khat ro ke khat neu ko ong wong kum ni phim dan kam ba ni le e ke ka tma to bo bek ne di to yen the hakmi ke jipni mutrai bat phi go Judah bat Jerusalem worship tieng lem nei khau e hang ne yu I play ong yu Jehoshaphat worship tieng ke ne katma persya ke ne gi nong Moab para persya ke nong Ammon worship tieng wat la ke krau kan ni wat la ki bon pai kan ni worship tieng ngam ship tieng katma kam de ke jome ke de ke jonga ngangan yang na ke banta jome shubo bek elati bat ke e ke bang yu Jehoshaphat ong ke tin play ulawat ke khamat jotrai ulawat ya ke khamat jotrai ba ula penbana ya ke jingsha jingit ula khat ya ki taki ya ki Juda ya ki bat ula ong ya ki bakin dua ya khamat joplay ban wan ya ke jingarap lau trai ngau thu la kut kalat don por Juda ko wai pat henry wong tang ko wai kalong ban rep akhamat jotrai ban duai ban wat ya ke khamat jomu bat kata ke de ke ei ke ngi shania aka jingla la jo shania aka por la jo henry upen red ade khamat joplay kan ma utrai u ye trailem bat kita ki priyo ke trai batu haleluya ngimlaban ong baka kamba kan cuciai la dangi syong kliti kamba baka kamba kan cuciai bagi jipek tang khamat ngimlaban ong baki jingek kan jipet ina kan jingem jongi la dang ngimle ngim pentri kamba kan jingem jongi kata ke de ke ei ke ba ngiyo I na ta kadau u Jehoshaphat walau tep bau play udan run kat baru walau tep bau play udan ke liang ke jomu dari Jehoshaphat u wa de ke khamat utrai penret baru duai baru ong ya kita ki Juda ro to ngin wa de khamat utrai u wa de ki u ong ya ki to pinya lumlang wa gi tan kam kum ki priu ki khon jo play kom ka palang ni sngi ki bakatu bangin penjol ke jingduai bangin wa de ke khamat jangi shautra bagi lawan yang scam ban jaine hado ka bakot ado ka juan ka jo Jesu lagi pai ni sngi tang gi jing he lagi logi jing pang ke bashir kai ilaban I gi jing pang ge bonja age ni sngi ni pai ji jing he ni pai ji jing ko do ni pai ji pang gi jing klomar gi jing ka gi sanshar khata ge I song shngan dak ta ge jing shapti ke ei ke bangi te bele kom kapalang ngin wa de ka khamat jotra ngin penret akhamat jotra ngin khat de ka keteng jotra u play bangi shakri u dana ka liang jongi ka kti ka man utrai kan ka shanam ta lagi jongi priu ke jong nada ka daw to ngin am shapti ngin bo bet elati ngin pai ki khamat jotra ngin bo ya ka tien to play ke jim ngin em ka jim ka batwai bat ka ta ka de ke ei ka bangi don kam kom gi khon ke jo play kom gi khon jo play dongin nang ye shaban penret elati ka balang ka dan ka man tuai cher hagini sngi ke bakatu ngitep kan u saitanu u yele kum no ban telan ban swai ya ki banget ban phaidien maka tien play ke tho dan tien play ke tho Paul ong shau Timothy bagi sngi ke bakatu shwa bau Jesu wan ki briu ken phaidien ona ke chingai ken phaidin da ke bap ken pensa skor ya ki men sim jo ke jiskor ki pensa skor ledi ya ki jikai ke bakla bat ka ta ke de ke ei ka bangi I dan kam ban sko thu gom gi kho jo play bangin yele persya ya setan gi dan kam ya gen wa de ka khmat jo trai gi dan kam ban penret khmat jo trai gi dan ke jingele jongi kam dei om da ka bor jingla jongi da ka jingklan jongi ka don play bagi syakri ulau no ya rap jongi ubah jantam ngidon kam bandap da ke bor ke jo play try dan ka liang jongi
ban yu I ko mau try dan kan bau Joshua ula ban job ikini kim yakini ki nong shon pasya yu ki bayan yele bat ke ai ka bangi I kis im amor ula ban pele ban penyap iki bat kum tahu le job ikatma bat kum jo Jehoshaphat ula ban job tak masuk yaki nong mo pa ki nong amun kum tahu try don ai ke jing job yaki jingim jang abat jobi Moses le job pasya yaki nong Amalek plain ai ke jing job kan no crowd itma gidan kan no ki jingele ngila ban kendu ke jingim jangi kanam dan kanu la ban yang pasya hakmat jo play bangi shakri nama play bangi shakri udan ajan jangi ubahajna Jeremiah play jeng udan hajan jangi ngalau play hajan bajna Pagkatagi ni kaya udan na senda jangi usngau to yangi udep na kabanta jangi hatu ada ke setiap ngalaban ang yek chalidi laga jong ke jingim hatu pidan tma ke jingim hatu pi kendo ihinu ke jingim ke jingim ke jong pi si pidan playing ke jing kot lat jong ke jingim pi sngau ban no man sim ndai nga ong ye pi dan nu nong ye rap jong pi bajana play pa pi shakri onam eno udan na senda Gloy ban siam ni jing jopi gloy ban wen ya kita ki jing ake jingem ke jopi baro ban la ban ai ke jing job namar Jesu ban shakri ulong utaken ubale job ke bor ke jing ya ban ke jing tap ke Jesu ang to long slur ngale job ya ka perthai long slur ngale job ya perthai ngi kumno bau Jesu la kulari ke sranjo wang akni ngalo ring ka pi hadu ko bawai no ka perthai hadu bawai no perthai bat kumta neu Jesu bagi shakri ulon udan senda jong ulong ujo nen mentai saki bom jugon un ai ke jing job yang nga bari fi idon kam ku ki kon job lai bangin yang scam idon kam ku ki job lai bari le ek ta ke jing le jong ke jing phet thong jingi ko man ka sngi pasya e jing nginam kan dir nginam phai dir ngin ya chiprang baru try ke jing job kade na ka mentai jingi de hakane ko por tungin lai ban ngidai ban Wan ikat kemat terang ngilai ban penrep tadi ngilai ban jet laga jong ke jingem atu ki ai ki jinge kendo ake jingem jonga ya si dana prejo pipi pang dana prejo pipi kerdo dana prejo pipi kuslai dana prejo pipi sngau tolat pisngau biar jalan sir bat pidana preng sibun ki tma ki jingle ya si hagi yeng kesam abi pai shiki imlang sala pi shong skier saudang pipet en rengat ongi pi katma kam dege jopi kade ki jong tra Barabade jong utrai, kajing job kadai nam ta jopi, kajing job kadai nam ta ki priu ki jong, kajing job kadai nam ta ki kon jong play, kajing job kadai nam ta pai lang jong play, kajing job kadai nam ta ka palang ka jong, kajing job kadai nam ta ki sus pa jong utrai, bo ya utrai kam tan e, play ka tin jong play mana kasni, grand ka tin play, kay ba ka tin play, ka don ka kular, pentrai kam ka ha kajing em jopi, but what ngai ru na kajing shakri lang wat ngai ru na kajing tray lang wat ngai ru na kajing lum lang wat ngai wat separate na ka balang but pidon kinong yalang pidon kinong ikai pidon kinong sapja but ngidan kam ka support ngidan kam kajing support ngidan kam kajing ai mesin ngidan kam kajing penslori way but ka tag long kajing tay jongi yak hima ke joplay Jesus la chan banwan ngin kai ngidan kam ban Pen scam ya kadon wot jangi klem jing atatin nama play bang shakri udan nasna jangi idongin tuai kini kapor dongin IT ladi ngin penret dari kemat utrai play ke ku nam tani kapor nam tani ka tin ka jangu ngin tuai go pangawana kemat jome ka tai ji sabanasa ngai go ime try bi ngatip amilong play ko try bakrau par play paton por Drive ia ke play jonga dan kan ono balak ban yang persya akmat jome hoi ngila ban kendo sipun kitma ban ki jinge ba jinge le aga jingem ka jongi ko drive ia play jonga ni sngau tho ko pa klam ka por jome ko try ngimla ban yang ban ile ko pa reng ki ton kam e ko por ban sim ko jome idan kam e ka tien ba em jome idan kam ko pa ba ia ka play jonga try jisu ba ia ka play jonga drive ia ka play jonga ya ka ban ila ko pa ban ka jesus kam jonga jinge jongi ko pa
bangi la ban job ko pa play persya ke jinge kombau Joshua ko tribe ye play janga wala job persya ko pa ye play ye kita tma ke yang persya ha ke jinge mjo ko pa ye play ha mo kongo e ke tien jome ko tribe ye bau tan ke jinge ko pa ye dan kam ko pa ke jinge ke bas kam ko try ye dan kam ko pa ke jing shlo men ai ye dan kam ke jing slap ke jome ko tribe ye play janga melo ka juba na ka banta jingi try ne ma me ong ko pa ye ka ti ka ban jome kan ka shani ko pa ye ngin so thai ngin so wat ko pa ngin phai tien ko tribe ye ka play janga pa ye me nong nong ye rap jingi ban chan tam pa ye ngi pe ta ki ma tang shme ko try ye tme ki ma shme ko pa o ba ka jingi rap jingi ka ban chan tam ko tribe ye play janga hallelujah pa ye janga play ngi tep pedan ha chan jingi ba sanda jingi ko tribe ye ai ngi ke jingi e ko pa man ka sngi bang ya ko pa ngin ya chiprang ko pa ye ngin tulun ko tribe ye ka play janga try da bang pet shme ko pa ye play ngo wan ba twai ke ka por ko pa let a ton ko tribe ki me kendo ki ba pon chat ki tma ka jingi ma ka ye ka sam ka jing pat jing pra ki ye ka sam try ki jingi le persya ko pa ye a play ki jing tok ki jing than ko pa ye ka jing e ki jingi le ki tman ji so si ko pa ba ne ki jing ko sai ka jing em ki ko pa try ne ban ye shem bat ki ko pa belong ma me ko try captain ko try belong ma me ko try nong ye le na ka ban ta ki ko pa ye try ji su ye chunga isne na ki joki preu ki chome ko pa ba ni la ban yang scam ko pa to ko ko to ka jing em ko pa playing it up ye ka jiwan ka chome ko pa ye play na panjana ye ka jing try ka chome ko pa ka balang ka na roi ka ye shprang ko pa ka balang ka na roi ba ka na ya shi ka try ka na try bi ye ka play ka na say so ko try bi ye aba ka try bi ye ka tuai ba ki bangat ko try ki no try bi ye ka play ki na ka ji so shi pham ka na ka jing try lang ki jing ye ba ka chilong ko wei ko pa bi ye try ji su na ka jing try bi ye ka play changa try ki ji so shi pham ko pa bi ye ka play changa ban wan chi ka ye ka chome ko pa ban wan ye ka khmat chome ko try bi ye ba try ji su ma ye ka play changa melo ma me ko try bi ye play but that song ko try ji su ye melo ma me ko try bi ye play changa try ban ri kan dong ki ko pa bi ye play changa ka khu kan try ya la ka changa kam chome ka ne ka chaka ne ka palang po shilong ki banget ki long klan ki long hem ko pa ki banget ko try bi ye ka play changa try ji su ki yang skam ki yai ne ko pa bi ye ke chap persya ki chinge ba ka chinge le ko try bi ye play changa ki nam kan dien ko try bi ye play changa ni ai ngo ye me ko pa ngai ro ye me try ji su ngat ko ding ka chome ko pa bi ye play ki kam jo satan paro try bi ki bon pet ko pa bi ye ka play changa ha ka no ka lemti ka no ka rukam ko pa ngor ba tu mok ka jisu bana sa try ki la bal kin ria atam jisu bana sa try bi ye ka play ki try ji su ki no ka atat ma ki yang persya try bi ye ka play changa kin tulan ko try play changa ki bono shon par kin pet yap ko pa bi ye play ka tang ka dong jisu bana sa ai ki jing shnor ai ki jing ai ko pa ye ki penget kin so scam ka jing ai ko pa ki nam satar ko try bi ye ka play changa jisu nga ai ngo ye me ko pa ngai ro ye me try bi ye try ye shem bi ki jing ai ki ko pa bi ye belong ka juba nam ta ki ko pa bi ye try nga dwai ko pa ki ka por ko pa bi ye let the don ki ba pang ki shitam ko try let the don ko try bi ye ki ba don pre ki jing ai let ban shem bi ki I can ma de jing ta ka chome ko try blake ki excite par ka jing pang ko pa ye let ma ko try ki wat ki lat ki len ti ban yo jing kia henry ki ko lat ko pa me belong ka juba nam ta ki jisu mala yap mala pa ka jing tap ko try ma ba ka jam sna wo jisu la pan kia nga dwai ka jipan kia ka ba ken play ko pa ba ye kin ma de ka kam ba ka chome ko pa ki ba na ka jing klat ji lam sim kin ma de ka por ba ka jing klein ko try ha ka teng ka ba don boy bo jisu men sim ko ji me pan chat por o pan sle pan mai por ki ko try bi kin yang ban shakri be ko try bi play chunga try jisu ba ko try ki ba na ka jing klamar jo ka jing em ko try bi me ko try jisu be ye dun gweng ko pa ye ki ta ko try ki no ko pan ata tien ki ko try play chunga ba ki nam ko pa ye ka play chunga ban bat scam ye ta ka jing ai pa ki ban kin try ki no len tet no ko pa ye kin try ka jing ye ka jo me ko pa bi jisu nga ai ngo ye me ngai ro chme ka jing ro ko try tan chme ba dai hok pan yo ai ka brom ko pa bi gar khu ken try ken ko por ba sa pa ro nga dwai ko pa ka ta jisu ban nasran hallelujah hallelujah long ba gar khu dai ka jo me ko pa bi hallelujah hallelujah jisu hallelujah hallelujah jisu hallelujah hallelujah ha ken ko por
Syabangan IT no ya kani kapor hino yalam jong kani ke jeseng. Ngidana ke jong kat ke jong mensi beku jong play. Play kwa ban ke ku nam ta jong pi way. Dan na play jong pi dan. Gitma ke jingem jong pi. La kalong ke jingem machine. La kalong ke ye ke sen ke jong pi. Lani pi kendo ke no ke jing pang ke jistam ke met ke jong pi. Pi aksa ha ke jingem jong pi. Ni pi dan na play ke jing klomar jimut. Haka jingem ka jongpi. U Jisu bala yapal mi pa. U snow to baru tip kampanan ta jongpi. Ula ai la ka jong jingem ula shim no. Ula ba na ula di. U kwa bangi naman bread siya u. Uday ma u kay uno pan kiya. Uday ma u kay juma nam ta jongpi. La dadan na brain jongpi pit kwa. Pidan kam banduay ka ni kapor. Pi kendo itma pi ksat haladi. Lara pidan kam ke ciduai, ikloi banduai nam ta japi. Lepi kendo ikanono ke cing, ke cing japi. Kyo pen kuslai ya ke cing japi. Gloi banduai nam ta japi. Lari ikanono ke cing kum te merau jakapop. Piak sai ban jap, piadan ke cing piale ya ke indrei. Pisngau pun sin pisya jap ha ke cing. Dan no ya rap pala yap pala bati pana. Gloi ban pala loi ya pi. Gloi ban ya rap ya pi. But taki kentri jauh setan baro kilom bala pentkut no bat bala penjat no Jisu ulang utake uju ne mentashi bom jukon ai kapor kendet ke kapor lada don ne preng jupi ne kuah ban duai nam ta jupi pila ban pen ida ba pira ke ti ke jupi dan ne preng jupi piran kam ke ji duai ra ke ti ke jupi pi kuah ban yo ma ke ji rap ke jupi kuah ma ke kam ba jupi ke ji em ke jupi Gloi banduai naga banta jompi sipidan gitma hage jingele aga jingem jompi ma u kan ulang ge banirap nam ta jingem jompi pila ban ra akiti nduai hallelujah praise the Lord hallelujah pidan pang jingpang bleng ke kunam ta jompi pidan preng ke jing jingkel do hage jingem jompi gloi banduai ta jompi ladang dan sisyo ban dan kam jingduai nduai nam ta jompi ra akiti jompi ina perslam idan hage jingkat ke jotrai Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Dan menudan kam jiduai. Dan sisiuk menu. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Itu beran kam jiduai pilap jiang jaga jopi. Gloi banduai nam taji im jopi. Hallelujah. Pilap jiang. Praise God. Hallelujah. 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 Uplay ko pa jom neng ko try ngwan akmat jome ko pa banduai ko pa bi ta play jom me khon ke jome me melong ke juba ba ni syam me ke chinge ha ke chingem jongi ko try jisu ngaduai ba ka ti ke jome ko pa bi kan long lo jongi try jisu be me ni syam ko pa bi na ko ta ke jidan kam ke chingem jongi ko try jisu am dan kan no ko bala ban yang pasya akmat ko try jisu be na ko ta ke priu ki ba ko do jome nam ta ke ba shali ame nam ta ke ba kerben ame nam ta try me the play ki ba po ita ke chinget ba ke shani ame ko try jisu ba ko play janga ngaduai ke play do ngaduai ke ban slap ke jome ngaduai ko try jisu be ma ke kamba ke jome ke ban khia ke jome ke ba janai ko pa ke ban dak ke kam ke jome ko try ke ba ken play ke ko slide para men wen no ko pa be play janga men ban dap ko pa play da ke men ke jom se ba ko jome pa be janga IT no ai ke ti play ke jome ko try bari nget ko pa bi ta play janga back and try ka kerteng ka badan por ka jome try bi ta play janga try bi ta play ka lawan play do ken pa naginono ko try bi ta play ki ba pan kia ya ke jimot par khabe ka jingim ko try na ma me ko try belo nong ya rap jantam ko pa ngadwai ka pan ki ni para play ka teng jong Jisu amen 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 di to play ka ku nam ta joki an IT na ka por habe lam ya